sponsoring body jong Rilang College ringkat ke jingan lang principal Dr. K.D. Ramsit u principal jong Snapsim College Dr. K.K. Nongsit uba boarding lingdo secretary jong Rilang Education Society ki rangba ashnang ki bele yo banishong perkhat lang halor ki benta ba per na ka benta ban pen biang ki noi kai bat baro ki jingdan kam pan pentre kampura ya kani ka shlam puli hagani ka jingen lang le yakran sani bha halor ke jingdan kam pan pen klan ya kru kam tre kam bat ke jing pen biang ya ki jing te bat ki la jing rap khnang man wan ra ya ka puli puthi ka ba biang bat ka ba pakka kani ka Rilang College ka ba dei ru ka shlam puli ka ba ningkong e ha ka than shiliang ha ka ba da ka ni la khmi lenti ba kan long ka jingker ku ka ba kraw ya ka dong ka than hi baro ka wei Hadin balawai ke jingelang uba Renington lingdo tong karameli ka mau korwat constituency uba deiru u president jong Rilang Education Society ula kentu ya baro ki school ki badan ha shiliang bar kum juru ya ki samla puli ba ken ai ke jinget Rilang bar jing kershan ya kani ka college ka badan hasnong Mausa Southwest Kasil district tangata ula ai jing modru ba ki samla puli ba ken sedang ban shim admission na ka benta ka class 11 but ka BA first year. Shushu la kami lentiru pa umentri jong katana education ka soka Meghalaya. Unsawan ban plepad ba hi dalade ya kani ka Rilang College hasnong Mausa kabalong ka jingya lenti ka bakongsan ha kaliang ka puliputhi bat ka jingroy jong kathan. Yaitu menta ka sengi hakane ka arpundu tarik jong no benai march ngi don hakane ka building kane ka college building hakane mosau hakabangi don ni ka meeting jong ka sponsoring body hakaba ngi yakren na kapta ban sedang no kane college ne mosau ngi sukmen ya ka jingya wan jong ki riurang ba ki member ki badai ru ki representative wat nagaling ka kor nagaling ka snong ki don lang Gidon ruang ne kamtam ki bayakit ya ba ine kamar sedang ne kolet gidon ni principal ibana kong babu diren ibala konjumut ban sim ya kane kolet I kumu principal gidon ruang ne ba kantiu bolong I secretary jong ka GB jong kane kolet gidon ri ba boarding kumu secretary jong ka ne ka society ya ka ba kane sponsoring body nam ta kane kolet ngila yok bane kren ya kimat hak bayade berkejing sedang kane kolet ya ke bangila ya shakhmat ya ke jing ban interview no kino hikai ha kini kete hakane kete yoban wan yo ban interview no kino hikai ki bobun kino hikai kila apply but ru kumju ngila rai ru bangin penapaj ba hak bede ber admission na ka benta bangin yo ban sedang hakane college nadu ka kelas 11 in sedang ke 11 berkumju ru ya ke BA first year mentau snem de ngila yo ban penbej ban wan pli ru ikne ka college building ke makalong ngin pat pli la ngila ipron kam menta ban yalong meeting ringi dang up ban pli ya ke bangin ikren ya ki minister kam tam eng ikwa yo education minister ban ipron pli ikne ka building ikne college building but ngin yo ban persang la kuno kuno ha kene ka first week la ne ka second week jong banai april ngin yo ban pli na ikne ka building hashwai ka bangin yo persedang ten hashwai ka bangin yo ban pli kene building ru andre ngila ya shakhmat yang bangila pendapat ba ngin sapha ya kene jingtip haki school hak bana kaliang sekretari sayo pha city shaki school kebadon hakini ki prawajan kaptam kene thanjiling baru kuwe hak ban ai ke jiptip ya bagane college kini ban sedang no nang baki ni ki school kini ban sotho ki badai ki feeding school na ta kene college ke bangya sedang nam so kita kini ki bangi shi kwa ban ai jingtip ban kwa ban kerpat ki pajba jo kene kadong kathan kaptam na kene thanjiling hak ba pin ailam ke jingkershan ya kene college ya ko pin ai ke jikir bok ke jikir wiang ban ikwa perskutu api ki pajba no sing makane college ke dei ke jong phi jong pajba no sing ya ka ba ngin yo ban ai ke jing shakri ban ai ke jing nang ke jing start haki khon jong ki paj jo ke sing baru ko tang ki likitin bakniat ko le shibon ko le share